Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha kane ka mynstep, ha kane ka sngi Saitjaiñ jong ka Bible Convention, Family Bible Convention, ngi baroh ngi la wan ha khmat u Jisu ban shim bynta kane ka Mass bakhuid. Ngi la wan da kato ka jingngeit kaba khraw ban aiti ïa la ka ïing ka sem jong ngi. Ngi baroh ngi la wan ban aiti ïa baroh ka jingduwai jong ngi, baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat u Jisu. Ngi la wan ban duwai, ngi la wan ban aiti ïa lade ha khmat u Jisu. Bad katba ngi dang shong mynta ha khmat u Jisu, katba ngi dang shim bynta kane ka Mass bakhuid, ko hynmen ko para, u Jisu u dang peit ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. U Jisu u dang peit ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, bad u Jisu u dang kylli ïa ngi iwei pa iwei, hato phi don ne em ka jingngeit kaba khraw? Hato phi don ne em kato ka jingngeit kaba khraw ha ïa nga? Hato phi ngeit skhem ne em ba nga don ka bor ban pynkoit ïa phi? Hato phi ngeit skhem ne em ba nga don ka bor ban beh kyrpad ïa ka bor jong ka bymman na ka ïing ka sem jong phi, na ka met ka phad jong phi? Hato phi don ne em ka jingngeit? Ngi dei ban kylli ïa lade. Hato ngi la wan ban shim bynta kane ka Bible Convention mynta ka sngi da kato ka jingngeit kaba khraw ban ïoh pdiang jingkyrkhu jong U Blei halor jong nga? Lane hato ngi la shu wan khai? Lehse ki paralok jong phi ki la ong ngi leit sha Mawkhlam, te hato phi la bud ïa ki mynta ka sngi? Hato phi la shu wan khai mynta ka sngi? Lane hato ngi la wan da kato ka jingngeit kaba khraw ban ïoh pdiang ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem, ban ïoh pdiang shibun ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi? Hato phi la wan da kato ka jingthrang ban im ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba khuid? Ha ka gospel mynta ka sngi, ko hynmen ko para, ngi la ïohsngew, ynda u Jisu u la poi hajan ki paidbah, uwei u briew u la wan, u la mareh bad u la dem khuslai ha khmat u Jisu bad u la kyrpad ïa u Jisu, u la ong, ko Kynrad, to isynei ïa u khun jong nga. Ynda une u briew u la ïohi ba u Jisu u dang wan, u la mareh, u la dem khuslai ha khmat u Jisu bad u la kylli, ko Kynrad, to isynei ïa u khun jong nga. Lehse ngi haba ngi pule ha ka gospel, lehse ngi pyrkhat kumne, une u briew u don kato ka jingngeit kaba khraw ha u Jisu, ne kata ka daw u la wan mareh, u la dem khuslai ha khmat u Jisu bad u la pan jingïarap na u Jisu. Balei? Namar une u briew u don ka jingngeit kaba khraw, ne kata ka daw u la wan. Lehse ngi pyrkhat une u briew u la pdiang ïa u Jisu kum u Messiah, kum u Khun U Blei, kum u Nongpynim jong ka pyrthei. Lane kata ka daw u la wan ban pan jingïarap na u Jisu. Hynrei ynda une u briew u la wan, u la dem khuslai ha khmat u Jisu bad ynda une u briew u la kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu, ban pynkoit ïa u khun jong u, kumno u Jisu u la ong? U Jisu u la jubab kumno ïa u? U Jisu u la jubab, shisha phi long ka pateng bynriew bymngeit bad ba kynriang. Ynda une u briew u la wan, lehse u la ïam ha khmat u Jisu bad u la dem khuslai bad ynda u la kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu, ban pynkoit ïa i khun jong u, u Jisu u la jubab ïa u, shisha phi long ka pateng bynriew bymngeit bad ba kynriang. Ka mut aïu? Ynda u la wan ha khmat u Jisu, wat lada u la dem khuslai, wat lada lehse u la ïam ruh, u Jisu u la ïohi ka dohnud jong u. U Jisu u la peit ïa ka dohnud jong u bad u Jisu u la tip kine ki briew kim don jingngeit. Balei kine ki briew baroh ki la wan, lane balei une u briew u la wan ha khmat jong nga? Namar lehse u la ïohsngew shaphang jong nga. Ha kato ka por, bun ki briew ki la ïohsngew shaphang u Jisu. Ki briew ki la ïohsngew, don uwei u briew ba kyrteng Jisu, u dei na Nasareth, bad u don ka bor ban leh bun jait ki kam phylla. U don ka bor ban pynkoit ïa kiba pang. U don ka bor ban beh u ksuid. U ïaid halor ka sla um. U bsa ïa 5000 ngut da san tylli kpu bad ar tylli ki dohkha. Bad kumta ter ter u leh bun jait ki kam phylla. U map ïa ki pop jong ki briew. U dmok ïa ki bymman bad ki bymman ki phet noh, ki mih noh. Lehse une u briew ruh u la ïohsngew shaphang u Jisu, lehse ki paralok lane ki parabmar jong u la ong, khie leit ïakynduh ïa u Jisu. Lashai un sa wan ha kato ka shnong, leit ïakynduh, kyrpad ïa u ban pynkoit ïa u khun jong phi. Lehse une u briew u la wan ha khmat u Jisu, ym dei da kato ka jingngeit kaba khraw. Lehse ym dei namar une u briew u la pdiang ïa u Jisu kum U Blei, kum u Khun U Blei, kum u Messiah, kum u Nongpynim jong ka pyrthei. Lehse u la wan ban test hato u lah ne em ban pynkoit ïa i khun jong nga. Dei na kata ka daw ynda u la wan, ynda u la dem khuslai ha khmat u Jisu, u Jisu u la ong, kane ka pateng, shisha phi long ka pateng bynriew bymngeit. Phim don kato ka jingngeit. U Jisu u la ong ïa u. Bad u Jisu u ong, ale, wanrah ïa uto u khun. Bad u Jisu u la kumno? U Jisu u la dmok ïa u ksuid, bad u ksuid u la mih, bad u khynnah u la koit hangta hangta. Kumno ka para ba ïeit, lyngba ka gospel mynta ka sngi U Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ban ïoh pdiang jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, ban ïoh pdiang ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Ngi baroh ngi dei ban don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Jisu. Ngi dei ban wan sha ïing mynne ban shim bynta ka Bible Convention lane ban shim bynta ka Mass bakhuid baroh. Ym dei namar kiwei ki briew ki ong khie leit shim bynta Mass bakhuid. Ngi dei ban rung hapoh ïing mynne, ym dei namar ki kmie ki kpa jong nga, jong ngi, ngi phai ïa ngi. Ym dei namar ki, aïu, ki mai ïa ngi, ki leit sha ïing mynne. Ym dei namar ki mai ïa ngi ngi dei ban leit sha ïing mynne. Ym dei ngim dei ban wan sha ïing mynne ban pyni ïa kiwei, ban pyni ïa ki hynmen ki para jong ngi, ban pyni ïa ki paralok jong ngi, ban pyni ïa ki paramar jong ngi, nga leit sha ïing mynne. Lada ngam leit ïing mynne, kin kren kumno, kin pyrkhat kumno, kin kren kumno, kin pyrkhat kumno. Ym dei ban pyni ïa kiwei kumno ka para ngi dei ban wan sha ïing mynne. Ngi dei ban wan ha khmat U Blei, ngi dei ban wan ban shim bynta ka Mass bakhuid, namar ngi ngeit skhem ha U Blei. Namar ngi shaniah ha U Blei, namar ngi ngeit ba U Jisu u don shisha ha ka Eucharist bakhuid. Bad lyngba ka Eucharist bakhuid, U Jisu un sa pynkhuid ïa nga. Bad ynda U Jisu u wan shisha hapoh ka dohnud jong nga, ngan ïoh pdiang kato ka jingkoit jingkhiah. Bad U Jisu un sa pynthymmai ïa ka jingim, un sa thaw thymmai ïa nga sa shisien. Hato ngi wan ban shim bynta ka Mass bakhuid, lane ban sngap ki ktien jong U Blei baroh, namar ka jingngeit kaba khraw jong ngi? Namar ngi don kato ka jingngeit kaba khraw. Lada ngi wan ha khmat U Jisu ban pyni ïa kiwei, lada ngi shu wan la ka wan kumto, U Jisu un sa peit ïa ngi mynta, bad U Jisu un sa ong ïa ngi iwei pa iwei, shisha phi long ka pateng bynriew bym ngeit bad ba kynriang. Un sa peit ïa ngi mynta, bad un sa ong ïa ngi iwei pa iwei. Lada ngi wan ha khmat U Jisu ym dei da kato ka jingngeit kaba khraw. Te ngi dei ban kylli ïa lade ko hynmen ko para, hato nga dang shong mynta ha khmat U Jisu namar nga ngeit skhem, namar nga don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Blei, namar nga don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Jisu? Bad ngi la ïohsngew U Jisu u la pynkhuid ïa uto u briew, uto u khynnah. Bad hadien U Jisu u la pynkhuid ïa uto u khynnah, ki synran jong U Jisu ki la wan, ki la wan jar jar. Bad ki la kylli kumno ïa U Jisu, balei ma ngi ngim shym la ban benoh ïa uto u ksuid? Namar balei? Uto u briew u la wanrah uto u khynnah sha ki synran. Shuwa ki la poi sha U Jisu, sha ki synran u la wanrah uto u khynnah. Bad ki la kylli, balei ngim shym la ban benoh ïa u ksuid? Bad U Jisu u la ong kumno, dei namar ba phi duna ka jingngeit. Balei phim lah ban beh u ksuid? Namar phi duna ka jingngeit. Peit kine ki synran, 12 ngut ki synran. U Jisu u la jied kyrpang ïa ki. Napdeng bun ngut ki synran jong U Jisu, U Jisu u la jied kyrpang ïa kine 12 ngut ki apostol. Bad kine ki apostol ki ïaid bad U Jisu barabor. Ki shong bad U Jisu barabor. Ki sngap ïa ka jinghikai jong U Jisu barabor. Ki bam bad U Jisu. Baroh shi sngi lehse ki ïaid bad U Jisu. Hynrei U Jisu u ong, dei namar ba phi duna ka jingngeit. Phi shu ïaid beit bad nga. Phi shu ïaid ïa nga, phi shu ïaid bad nga, phi shu bud ïa nga. Kat shaba nga leit, phi ruh phi bud ïa nga. Hynrei phim don kato ka jingngeit. Hynrei phim don kato ka jingngeit kaba khraw. U Jisu u dang ong ïa ki apostol jong u, lehse ki apostol ruh kim pat sngewthuh ba U Jisu u dei u Khun U Blei, u dei u Messiah, u dei u nongpynim jong ka pyrthei. Bad u la wan ban pynim ïa ka pyrthei. Lehse ki apostol ruh lehse kim pat sngewthuh haduh kata ka khyllipmat. Kim pat sngewthuh. Kim pat pyrkhat, kim pat ngeit, kim don kato ka jingngeit ba U Jisu u dei u Messiah. Te U Jisu u dang hikai ïa ki, u la ong ïa ki, phim shym lah ban beh u ksuid namar phi duna ka jingngeit. Phi duna ka jingngeit. Ko hynmen ko para ba ïeit, kumjuh ruh ngi ïohsngew ha ka gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 13 ruh ngi ïohsngew. Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 13, ka dkhot 55 ter ter ngi ïohsngew. Haba U Jisu u la poi ha ka shnong jong u Nasareth. Ngi pule ha ka gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 13 ngi ïohsngew, kat 55 ter ter ngi ïohsngew. U Jisu u khlem leh ïa ki kam phylla ei ei ha ka shnong la jong. U Jisu u khlem leh ïa ki kam phylla ei ei ha ka shnong la jong, balei? Namar ka jingbym ngeit jong ki. Ki briew la jong khlem pdiang ïa U Jisu. U Jisu u la leit ha ka shnong jong u Nasareth. Bad u la sdang ban hikai ïa ki briew ha ka synagog. Bad hadien U Jisu u la hikai ïa ki briew ha ka synagog, ki briew baroh ki la ong kumno? Ki la ong kumne, hato um dei u khun jong u mistri ding? Hato um dei u khun jong ka Maria, shipara bad u Jakob, u Joseph, u Simon bad u Judas? Hato ki para kynthei jong u kim shong hangne? Naei u ïoh ïa kane baroh? Naei u ïoh ïa kane baroh? Bad ki la artatien. Bad ki la artatien. Bad kaba kut ka gospel ngi ïohsngew, um shym leh bun ki kam phylla hangta namar ka jingbymngeit. Kaba mut, lada ym don jingngeit, lada ngim don ka jingngeit kaba khraw ha U Jisu, kumne ka para, U Jisu um lah ban leh ei ei ha ka jingim jong ngi. U Jisu um lah ban ktah ïa ngi. U Jisu um lah ban leh ei ei, um lah ban leh ka kam phylla ba khraw ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi baroh, lada ngim don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Jisu. Haleluya. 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 To kumne ka para, katba ngi dang shong mynta ha khmat U Jisu, ngi dei ban kylli ïa lade. Hato nga dang shong mynta ha khmat U Jisu da kato ka jingngeit kaba khraw? Lada ngim don jingngeit, ngin ym ïoh pdiang jingkyrkhu ei ei, ngin wan bad ngin leit phai kumba ngi la wan. Ngin wan, ngi la wan bad ngin leit phai ruh da ka dohnud kaba thylli. U Jisu un ym leh ei ei, U Blei un ym leh ei ei, U Blei un sa peit ïa ka dohnud jong ngi. Lada phi ngeit, lada phi don ka jingngeit kaba khraw, phin sa ïoh pdiang. Shuwa ngi mih nangne, ngin ïoh pdiang jingkoit jingkhiah bad U Mynsiem jong U Blei un wan halor jong ngi. Te ngim dei ban artatien, ngim dei ban ar jingmut. Ha ka shithi jong u Jakob bakhuid, shithi jong u Jakob bakhuid, ka lynnong kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 6 ter ter ngi ïohsngew u Jakob bakhuid u hikai kumne, u Jakob u hikai ïa ngi kumne. Hynrei u dei ban pan da ka jingngeit kein, khlem artatien ei ei. Haba ngi wan ha khmat U Blei ban duwai, u Jakob bakhuid u hikai ïa ngi iwei pa iwei, ngi dei ban duwai, ngi dei ban pan na U Blei da ka jingngeit, ym dei da ka jingartatien, khlem artatien ngi dei ban pan na U Blei. Hynrei bunsien haba ngi wan ngi duwai, hynrei don kato ka jingartatien ruh teng teng. Nga la duwai hynrei ngan ïoh ne em, ngam tip. Don kato ka jingartatien, bad u ong kumne. U jait u briew uba kum une, namar ba u long uba ar jingmut, bad u bym ïaineh, um dei ban khmih lynti ban ïoh ei ei na U Trai. U jait u briew ar jingmut, u hikai kumno, kim dei ban khmih lynti ban ïoh pdiang ei ei na U Trai. Lada ngi wan ha khmat U Blei da ka jingartatien, lada ngim pan na U Blei da kato ka jingngeit kaba khraw, u Jakob bakhuid u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei, ngim dei ban khmih lynti ban ïoh pdiang ei ei na U Trai, balei? Namar ngi dang shong da ka ar jingmut. Ngi dang shong ha khmat U Jisu da ka jingartatien, ngi artatien bunsien ha ka jingim jong ngi. Haleluya. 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 Te ngi dei ban kylli ïa lade, katba ngi dang shong mynta ha khmat U Jisu, kumno ka para, hato nga dang shong ha khmat U Trai da ka jingartatien, hato ngi artatien ne em? Lane hato ngi dang shong mynta ha khmat U Jisu da kato ka jingngeit kaba khraw? Hato ngi lah ne em ban ong, hooid, nga don ka jingngeit kaba khraw ha U Blei, ym don jingartatien ei ei? Hato phi don kato ka jingngeit kaba khraw? Hato phi don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Blei, ha U Jisu, katba phi dang shong mynta ha khmat U Jisu, katba phi dang duwai naduh ka mynsiem? Hato phi don ne em ka jingngeit kaba khraw? Katno ngut hapdeng jong ngi lah ban ong, hooid, nga don ka jingngeit kaba khraw ha U Blei? Rakit shajrong. Katno ngut hapdeng jong ngi lah ban ong mynta, nga don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Blei? Lane kata ka dei nga la wan mynta, ym dei ban pyni ïa kiwei. Don kato katno ngut? Bun ngut khlem rak te nga tharai ym don kato ka jingngeit kaba khraw. Haleluya. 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 Balei? Namar lada ngi wan da kato ka jingngeit kaba khraw ha khmat U Blei, shuwa ngi mih nangne na kane ka ïing mane, ngin ïoh pdiang ka jingkyrkhu. Kat kaba ngi pan na U Blei, U Blei un sa ai ïa ngi. U Blei un sa ai ïa ngi. Ngin sa ïoh bad kato ka jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngin ïoh pdiang shisha ka jingkoit jingkhiah lada ngi don kato ka jingngeit kaba. Hynrei bunsien kumno ka para, ngi duna ka jingngeit. Ngi duh bun kiei kiei na U Blei, namar ngi duna ka jingngeit ha ka jingim jong ngi. Balei? Kata ka daw ngim ïoh jingkoit jingkhiah bunsien. Te u Jakob bakhuid u hikai ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi ar jingmut, ngim dei ban khmih lynti ban ïoh pdiang ei ei na U Trai. U Blei um lah ban kyrkhu ïa ngi, U Blei um lah ban ai ïa ngi ei ei, namar ngi shong ha khmat U Blei, ha khmat U Jisu da ka jingartatien. Te ngi dei ban duwai mynta ka sngi kumno ka para, ban ïoh pdiang kato ka jingngeit kaba khraw ha U Jisu. Lehse ngi ong bun sien, hooid nga don ka jingngeit kaba khraw. Nga tip phi don ka jingngeit, ngi baroh ngi don kato ka jingngeit mo, ngi baroh ngi ïeit lane kato ka ngi la wan ruh. Hynrei bun sien ngi ong, tang da ka shyntur ngi ong, hooid nga don ka jingngeit. Mynta ka sngi katba ngi dang shong mynta ha khmat U Jisu kumno ko para, U Jisu dang kylli ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada phi don kato ka jingngeit kaba khraw, pyni ïa kato ka jingngeit lyngba ki kam jong phi. Ym dei shu ong da ka shyntur jong phi. Phi ong nga don ka jingngeit, hynrei ngim ju leit jingïaseng, ngim ju leit Mass bakhuid, ngim ju pdiang sakramen, ngim ju pynbeit da ka jingim ïalade. Ngi im katba ngi mon, ngi im ha ka pop, bad ngi ong, hooid nga don ka jingngeit. Hynrei U Blei u dang ong ïa ngi, U Jisu u dang ong ïa ngi mynta ka sngi, lada phi ong phi don ka jingngeit kaba khraw ha nga, pyni kato ka jingngeit. Kumno ngi pyni ïa ka jingngeit? Ngi pule biang ka shithi jong u Jakob bakhuid ka lynnong kaba 2. Shithi jong u Jakob bakhuid ka lynnong kaba 2, ka dkhot 14 ter ter. Ngi ïohsngew u Jakob bakhuid u hikai ïa ngi, u ong kumno, ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. U Jakob bakhuid u hikai biang, u ong biang ïa ngi, ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Kaba mut, lada ngi ong, lada ngi shu ong barabor, nga don ka jingngeit ha U Blei, nga don ka jingngeit ha U Jisu, hynrei lada ngim leit Mass bakhuid, lada ngim leit jingïaseng, lada ngim leit duwai, ngim leit pla pop, lada ngim ïarap ïa kiwei, lada ngim ïeit ïa kiwei, lada ngim ïa map ïa kiwei, u hikai kumno, ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Kaba mut, lada ngi don kato ka jingngeit kaba khraw, pyni kato ka jingngeit. Kumno ngi pyni kato ka jingngeit? Leit shai mynne, shim bynta ka Mass bakhuid. Lada ngi lah, lada ngim pang ngim shitom, ngi dei ban leit shai mynne, kham kyrpang kito kiba sah hajan ïing mynne. Lehse phi don man ka sngi ngi don Mass ha ka parish jong ngi, ngi don Mass. Hynrei ngi jaituh ban kit ïa bad ban leit Mass bakhuid. Te pyni kato ka jingngeit jong phi. Kumno ngi pyni? Leit sha U Blei. Leit sha U Jisu, shim bynta Mass bakhuid, duwai barabor. Te u ong kumne. Jakob, shithi jong u Jakob bakhuid ka lynnong kaba 2, ka dkhot 14 ter ter u ong kumne. Ko para bangeit, kan myntoi aïu lada u briew u ong ba u don ka jingngeit, hynrei um don ki kam? Hato ka jingngeit ka lah mo ban pynim ïa u? Lada u para ne ka para ki lyngkhuid bad kim don ka jingbam ba kaba man ka sngi, bad phi pat phi ong ha ki, khublei kitbok kyrwiang, pynsaid ïa lade, bam haba ynda kdang, hynrei phim ai katba donkam ka met jong ki, ka jingbha aïu kata? Ka jingbha aïu kata? Kumjuh ka jingngeit da lade lada kam don ki kam ka long kaba ïap. Lada ki paramare jong ngi ki pang ki shitom, kim don ei ban bam ba dei, bad ngi ong khublei kitbok kyrwiang ïa phi, bam da ka kdang, da kaba kdang. Bad ngim leh ei ei, ngim isynei ïa ki, ngim ïarap ïa ki, ngim leit jngoh ïa ki. Ngi shu kren bun ktien, tang da ka shyntur ngi kren bun kiei kiei. Hynrei ngim ju ïarap. U Jakob bakhuid u dang hikai ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Kajuh, kumjuh ka jingngeit da lade lada kam don ki kam ka long kaba ïap. Lada ngi don kato ka jingngeit ha U Blei, pyni kato ka jingngeit. Kumno ngi pyni? Lada ngi ïeit ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïeit ïa ki paralok ki paramare jong ngi, ïarap ïa kiba duk, ïarap ïa ki lada ki donkam ïa ngi. Leit jngoh ïa kiba pang kiba shitom. Leit jngoh ïa kiba sngewsih kiba ïam. Shong lang bad ki, pyntngen ïa ki, ïarap ïa ki katba ngi lah. Kato ka dei ka rukom kumno ko para ngi pyni ïa ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Kato ka dei ka rukom ngi dei ban pyni ïa ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Ym dei tang da ka shyntur. Te hynrei bun sien ko bun ko para, ha ka jingim jong ngi, ngi ong, ngi plie ïa la ka jingngeit tang da ka shyntur jong ngi, ym dei naduh ka dohnud. Lada ngim don kato ka jingngeit kaba khraw kumba nga la ong, U Mynsiem Bymman un sa rung halor ki ïing ki sem jong ngi, un sa rung hapoh ki ïing ki sem jong ngi, un sa rung hapoh jong ngi, bad u bymman un sa sdang ban synshar halor ki ïing ki sem jong ngi. Balei bun ngut hapdeng jong ngi mynta ngi dang ïoh mar shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi? Balei u bymman u rung beit bad u pynthut beit ïa ki ïing ki sem, ki khun ki kti jong ngi? Namar ngim don kato ka jingngeit kaba khraw, namar ngim ju aiti ïa lade ha khmat U Blei. Haleluya. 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 Lada ngim don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Blei, u bymman un sa rung. Ngi la ïohsngew na ha ka gospel, mynta ngi la ïohsngew. U khun jong uto u briew u la ïoh, u bymman u la pyntud ïa uto u khynnah. Balei? Namar lehse ym don kato ka jingngeit. Ym don ka jingngeit. Lada ym don jingngeit, u bymman un sa rung, un sa wan. Un sa rung hapoh jong ngi, bad un sa sdang ban pyntud ïa ki ïing ki sem jong ngi, bad un pynphra ïa ki ïing ki sem jong ngi baroh, lada ym don jingngeit. Lada ym don jingngeit. Te ha kane ka Family Bible Convention katba phi la wan da kato ka jingngeit kaba khraw ryngkat bad ki ïing ki sem jong phi, nga kyrmen phi la wan ryngkat bad ki ïing ki sem, i mei i pa bad ki khun bun ngut, lehse phi la wan ban duwai na ka bynta ki ïing ki sem. Ngi dei ban aiti ïa la ki ïing ki sem bad ngi dei ban duwai ba ngin don, ba ngin ïoh kato ka jingngeit kaba khraw. Ngi dei ban hikai ïa ki khun ba leit sha hynmen ban duwai. Ngi dei ban duwai, ngi dei ban hikai ïa ki khun ki kti jong ngi ban duwai, ban burom ïa U Blei, ban leit sha hynmen. Kane ka dei ka kamram jong phi kum ki kmie ki kpa, kane ka dei ka kamram kaba khraw jong phi. Lada ngim hikai ïa ki mynta, lashai kin sa sdang ban ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong ki. Haleluya. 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 Ngi ïohi biang shaphang ka jingngeit. Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 14. Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 14. Ïohi biang. Ka dkhot 25 ter ter ngi ïohi biang u Jisu hikai biang shaphang ka jingkordor jong ka jingngeit. Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 14, ka dkhot 25 ter ter, u Jisu hikai biang shaphang ka jingkordor jong ka jingngeit. Ngi ïohsngew, hapdeng 3:30 baje mynstep u Jisu u la wan sha ki da kaba ïaid halor ka um. U Jisu u la ïaid halor ka sla um bad u la wan hajan ki apostol jong u. Bad ynda ki apostol ki la ïohi ba u Jisu u wan hajan jong ki da kaba ïaid halor ka sla um, ki ong kumno? Ki la ong, bad ki la niar da ka jingsheptieng, bad ki la ong kumno? Ka dei ka rngai, ki la ong, ka dei ka rngai. Ki la tieng, ki la sheptieng ynda ki la ïohi ïa u Jisu. Bad u Jisu u la ong, wat tieng, dei ma nga. Wat tieng, dei ma nga. Te Petrus u la jubab ïa u Jisu, ko Kynrad, lada dei ma me, to hukum ba ngan wan halor ka um sha me. Te u Jisu u ong, ale wan. Ale wan sha nga, u Jisu u la ong ïa u Petrus. Bad u Petrus u la sdang ban ïaid halor ka sla um. U Petrus u la peit ïa u Jisu. U Jisu u ong, ngeit skhem, dei ma nga, wat artatien, wat sheptieng, dei ma nga, wan sha nga. Te u Petrus u la ïaid, u la peit ïa ka khmat jong u Jisu, bad u la sdang ban ïaid, ynda u la ïaid, u la ban ïaid, ynda u la sdang ban ïaid, u la ban ïaid halor ka sla um. Hynrei ynda u la sdang ban peit shathai shadien, ynda u la peit shadien, u la sdang ban ngam hapoh. U la sdang ban ngam bad u Jisu u la ïarap ïa u. Shisyndon u Jisu u la kner bad u la bat ïa u, u ong, balei phi artatien? Katno phi duna ka jingngeit? Ko Petrus, balei phi artatien? Katno phi duna ka jingngeit? U Jisu u la ong ïa u Petrus. Balei phi la sdang ban ngam? Namar phi duna ka jingngeit. Namar phi duna ka jingngeit, lane kato ka daw phi la sdang ban ngam hapoh um. Ko briew ko para baieit, ha kajuh ka rukom u Jisu u dang hikai ïa ngi, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi duna ka jingngeit, lada ngi duna ka jingngeit, ngi ruh ngin sdang ban ngam ha ka pop jong ngi. Ngi ruh ngin sdang ban ngam ha ka pop jong ngi lada ngi duna ka jingngeit. Hynrei lada ngi khot kyrpad ïa u Jisu, u Jisu un sa wan bad un sa ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Ko briew ko para baieit ha u Jisu Khrist, lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi dei ban duwai mynta ka sngi ba ngin ïoh pdiang kato ka jingngeit kaba khraw ha U Blei. Bad ngi dei ban ïarap ruh ïa kiwei. Lada ngi ong ngi don ka jingngeit kaba khraw, ngi dei ban pyni kato ka jingngeit kaba khraw. Ngi dei ban pyni kato ka jingngeit kaba khraw khnang ba u Jisu un kyrkhu shuh shuh ïa ngi iwei pa iwei. Katba ngi shong mynta ha khmat u Jisu, ko briew ko para, katba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin kylli ïa lade. To ngin kylli ïa lade mynta, hato nga don ne em kato ka jingngeit kaba khraw ha u Jisu? Lane hato nga dang shong mynta ha khmat u Jisu da kato ka jingartatien? Da kato ka jingartatien, hato ngi dang shong mynta ha khmat u Jisu? Haleluya. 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 Bad u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi shong ha khmat u Jisu da ka jingartatien, da ka jingartatien, ngin ym pdiang jingkyrkhu ei. Ngin ym pdiang jingkoit jingkhiah. U Jisu un ym rung hapoh jong ngi, un ym rung ha ka ïing ka sem jong ngi. Bad u Jisu um lah ban leh ei ei, ngi la ïohsngew. Ynda u Jisu u la poi ha ka shnong jong u Nasareth, namar ka jingbymngeit jong ki, u Jisu khlem leh ei ei. U Jisu khlem pynkhuid ïa nano nano ruh, namar ki briew la jong, ki briew jong u khlem ngeit ha u. Ha kajuh ka rukom, kum ka para, lada ngim don kato ka jingngeit kaba khraw, lehse ki khun ki kti jong ngi kin ym pdiang jingkyrkhu. Kum u kpa jong ka ïing ka sem, kum ka kmie jong ka ïing ka sem, lada ngim don kato ka jingngeit kaba khraw, ki khun ki kti jong ngi kin ym pdiang jingkyrkhu, kin ym pdiang jingkol jingkhiah. Te ngi dei ban don kato ka jingngeit kaba khraw ha u Jisu. Lyngba jong ngi u Jisu un kyrkhu ïa ngi. Lyngba jong ngi iwei pa iwei u Jisu un treh ha ka ïing ka sem jong ngi, bad u Jisu un beh noh ïa ka bor jong ka bymman, bad ngin ïoh pdiang ki jingkyrkhu jong U Blei, bad ngin ïoh pdiang jingkol jingkhiah met bad mynsiem. To ngin khapbreh khmat jong ngi mynta, khapbreh khmat jong phi baroh mynta. Ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka sngi saitjaiñ jong ka Bible Convention, Family Bible Convention, ngi la wan ha khmat jong me ko Trai da kato ka jingngeit kaba khraw. Hooid ko Trai, ngi ngeit skhem ha me, ngi shaniah ha me ko Trai. Hynrei don ki por ko Trai ngi duna ka jingngeit. Haba ngi shem jingeh ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïoh mar shibun ka jingeh bad ka jynjar ha ka jingim jong ngi, haba ngi pang ngi shitom, ngi artatien. Don ki por ba ngi kylli jingkylli, ko Trai, hangno me don? Ngam ju ïohi ïa me. Hangno me don? Ngam ju ïoh mad ïa me ha ka jingim jong nga. Don ki por ba ngi artatien, don ki por ngi kylli bun tylli ki jingkylli. U Jisu u dang ong ïa ngi baroh ha kane ka khyllipmat, nga don bad phi. Kumba u Jisu u la ong ïa u Petrus, wat tieng, wat sheptieng, nga don bad phi. To ngin duwai naduh ka mynsiem. To ngin kyrpad ïa u Jisu ha kane ka Mass bakhuid, hapdeng ki jingsngewsih kiba khraw, hapdeng ki jingpang jingshitom jong ngi baroh. Ai ba ngin ym duh jingkyrmen ha me, ha u Jisu. Ai ba ngin ym duh jingngeit ha u Jisu. Ai ba ngin ngeit skhem bad ai ba ngin shaniah tylli tylli ha u Trai ha ka jingim jong ngi. Khnang ba u Jisu un kyrkhu ïa ngi, khnang ba ngi baroh ngin ïoh pdiang shibun ki jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist.